hatu ka Portugal ka kham klan lada don u Ronaldo ne lada om don u Ronaldo hadin ba ka Portugal klub penlem ya ka Armenia da kendai la iwe gol ki paj ba riu football ki ba isi bha ya Ronaldo kila ong ba ka Portugal ka kham klan lada Ronaldo ya le kai Henry ki paj ba ki ba ij bha ya Ronaldo ki ong ba lada klem Ronaldo ka Portugal kanam po sa e ki ngej ba ka Portugal ka dai leng ba Ronaldo ka sakiu ba hadu katne nadu ka World Cup arhajar arpar ka Portugal kadang elak kai tang hendeu tuli ki jeng elak kai klem Ronaldo ha kini ki hendeu tuli ki jeng elak kai ba klem mi madan Ronaldo ka Portugal kalayok ban job sau tuli ki jeng elak kai bat kalayak kha season bat syarem season ka Portugal kala penlem no ya kalu sombok da kendai la not gol ya ka ri Sweden da san la ar gol ya ka Finland da sau la ar gol ya ka Armenia da kendai la iwe gol kala syarem no ha ka Croatia da ar la iwe gol bat kalayak kha season da iwe la iwe gol nadu ka World Cup arhajar ar Ronaldo layo ban mi madan hadu laiko teli bat ka Portugal bat nak laiko teli ki jingla kai layo ban tep hadu arpsan teli ki goals ha baro ki jingla kai ba Ronaldo udon ka Portugal kala job 90% na baro ki jingla kai ka bamut naki shipho teli ki jingla kai ka Portugal kala job 90% bat syarem no laisen haba Ronaldo udon bat lada Ronaldo umdon ka Portugal ka job tang 100% ki jingla kai ka winning percentage jong ka Portugal kam daya perbun lada Ronaldo udon bat lada Ronaldo umdon lada ngikhen average ya ka jeng yok tep gol jong ka Portugal ka yok tep tang ar gol lada Ronaldo uyala kai bat ka yok tep hadu sau tuli ki gol lada Ronaldo yala kai kane ka pen pau ba ka Portugal ka kham yok tep bun gol lada Ronaldo ju yala kai bat ka kham job bun sin lada Ronaldo uyala kai ka Portugal ka ba men shwa ka don kam bha ya Ronaldo ban yala kai Henry ka Portugal ka ba menta kam da don kam than ya Ronaldo ban yala kai nomor 2 ki player jong ka Portugal ki ba menta ki long ki bat bet bha Henry ki player ki ba men shwa kim da tebet bha hadu kata Henry ha kane ka juk ka ba menta bun bha ki ba isi ya Ronaldo bun ru ki ba i ya Ronaldo nomor udai urang ilakai football uba tresitom bat uba tebet bha hadu kata parlok tisngo kumno naka benta jong Ronaldo sa komen hapo comment section bat sa komen ru ya kalama jong kari ba pin sa Christian ha ka World Cup arhajar arpendreu parlok lada fisau tenat ya kane ke video skop ha wat klet ban like bat subscribe kuble sibun